Ki Rangbah Shnong nak Shnong bapher nak Pynursla Civil Sub Division kynthup naduh khappud bat ka Bangaldesh. Kila pynpaw ba kamdan satia ka jingkyrduh khaw ka thaiñ hadien bak sorkar la pynjynsur ka jingkhangdam padru ka jingpoi biang por yau khaw rashon. Kiba bun ki nong ilam Shnong kila airu ya ka jingero ya ka sorkar ka bala ban pynjuri ya ka jingkhangdam ban tehlakam ya ka jingpriang jongte kunyang jingpang coronavirus ha ka jala. Dan ru ki ba ajingmut ba Kitei ki Marbam deban pynpoi ha ki blok headquarter khanang ban pensuk susu ikpai ba ladaja ba kani ka jingkhangdam kadang he peteng Kini ki singi ki ba la ya hangdam ha ka jela he bro kowe ngasong ong ba ha ki thaiñ lan ha ki Shnong jongi i kenu bon ba ki jing e bat ki jing e ka penongkong e ba ki pai ba lan ki long yeng ki long sem ki ka penongkong e ki perkhat ba lese kin sadu ya ka bam ka di ka jongki kata de ka we ka nagalang jongki ke perkat ba lese kila ban numyo khaw numyo kui ki jingbam jingdi namta ka jingnon kam ka ban hak sni jongki ten rei ngas ngomong ong ba lese nagalang ka sorkar kala sim ya kilat kelenti kumno ban sok yang ipai ba bat kawin pering kita ngas ong ba hakum kan ka por hab ai ngi hab ban ai ko blame yang nagalang ka sorkar ba lese ka jing yale syutom nagalang sorkar ban perlaj na kani ka jing syutom na yang ibat ya ka jelah bro kawe kata dia kawe kebaan ke jingle syutom nak lang ka sorkar ba ban pynpoi au khaw rashon seduk ki Shnong ki thau nata ban pynbiang ya ki Marbam ki mati haki naki hor selar nagi jaka bapher te kata ka pensuk ya ki paiba la nagi ya ki long yeng ki long sem ki badon kam ya ki jingbam haki ni ki pon panasong mong ba ka jingkut no kani ka lockdown mo dan ka jing pakhang Shnong tengah semua orang balik se ka aiman sim ya ki i nong bela ki nong sengi ki jungi balik se kila ban sedang no ki kam ki jam jungi pat lada kadai ki ba kani ka jingkhang i kani ka ki Shnong ki thau mo kandang beteng ki kam ki jam tela se in jingkyrduh bon ba ki jinge ten re don bok ba kani ka jingkhang kalong tang si benai lan si benai tam tengej ba kan pat da kata nam ta ki thaiñ lan ki long yim long sep mani kermen ba nagalang ka kermen ba kani ka jingpang kanum don chu kani ka jala jongi knang ba nagalang ki i pai ba kani ka thaiñ bro ko wei kan yo ban sedang ki kam ki jam ka lenti ka bade tabangi nagalang jongi ki no syar Shnong kani ka thaiñ jan baro ni sim ba kani ka benta ka bahatam nagalang sorkar ba kan le ka lockdown umdai na benta ki jinga kamai ka ji jongi hoi ni don kam kamai ka ji ta ba ka hakamat ya ngibu kolong nak benda ka mensim bokordor jongki brio bangin lain ka jing satia ni ka jing pang in lain ka nu ka jing jiam susi ngidon kam ban ma ki jing ngidon kam ka jing yasha ngai ka jing ro ngai ka jing khublai ya ka liang jong sorkar kham ta me ka liang ka tanah jong ko khia na ka liang police department ka don ka jing ta ngim len hoi naduh ki Marbam mardi ni su ya rosh menchiwa li kiu chulu sor silong masuk sedang di lockdown ke jilong jing pai ba ngi ki sngo thu ba menta ki ong khaw sa duna dai ka jing sngo ki jebing ki rosh boro ka we ka long ye ka bathet tang paket di khaw san per kilo men ka ni ka por masuk sedang lockdown ki persiang bathet san ru paket dai ka daw ka mi ki jingkyrduh hajing sia ka sorkar ko ong ki biang ki Marbam ho ni biang ki Marbam berdi ki poi ta ka tang ka we ngumut ma jimut sorkar ka long ba ban laj ki ni rosh po sor silong lara kalong kebala sorkar penbiang ki khaw ni kinu mar essential commodities haman lagi blok headquarter teh bopo haman lagi blok headquarter kan penduna ka rosh posor silong te ka tension jong ka district administration ka khamduna ta dengi phai biang si lockdown ke don ki jinge ta bangi don kam ki sya ngai ku boleh sisian ni sorkar ngai ku boleh sisian ni baro kita ki badon bentalang hakan di lockdown pan yada ya ka mesim ki bakodor jing ki brio oi ka bam to Jingduna mulu mala ta ba khmat e banyada ya ki mensim ki lui lan ki mensim bakordor jong we po we no Shnong jingi hane hapot me khalya hari ndi ba we ba ki Shnong jingi we pi we ngilayo ka direction na kaliang ka office yung DC ki baong baladon kinu ki long yeng ki Rangbah Shnong ki de ben pej ladon ki long yeng ki bomyo shu tang ka ban ba pri ki sat kan no ki de pentip si ki Rangbah Shnong ngi ku mi Rangbah Shnong ila pen bena po Shnong po thau don kanu ko long yeng don ka kyrduh ki jing e bom la sha shu ya kini ke lockdown ki de buran mi cha ko bor Shnong ngi ka bor Shnong chim ni ki kle la dai kam ka bangim la shu i habat pentip cha ko bor jong ka district administration ko mo cha ko bor jong DC la neu SDO civil bu don ni te men hakide gisngi ki baladap te la don ka to ni ki long yeng ki bon ot te bala don ru ki bala kren ban la kren
do jingkermen mo habe de pun kapang ten rei ngai kuplai na kaliang jong Sherman jong blok hadien mengapentip ya ilong ibala kloi panwan ajing rap no wud te ngai kuplai sikadai te balai long ibala kloi panwan ajing rap ketik long te balai mla panwan delader rei la pha ai da ngau rumah sno te ngai kuplai na kaliang jong bangala pentip kitu ke yeng ba kan ke jing rap pada lengba jong Sherman jong blok jong te tanggup ta rei haduk mentat te padadon kibah haduk kata-kata bat ba kumulaong ki orang ba nakmat ba nakaliang sorkar kala permena nakaliang distri badan kindu patana ngin pentip saka tingiru apa dei kena panggil permena Shnong badan menu kibala kut sisya tekin pentip sing orang Shnong bat ngin la ka badan kan Kitei Rangbah Shnong kila kenturu ya sorkar ban pynjur ya jingpahara khappud ban tehlakam ya jingkhangdam ki mar ki mata kynthu big Marbam sa Bangaldesh nakaliang jong ahi ngayo baik-baik kapan kata ka jing ade jungi bat kathi ka boda namar hamthi pada ka sorkar kam simkhia pada ka sorkar kam simkhia tenge long kadon ka jing ma hamthi namar ba ngayo ba hamthi ka jing ngimla namar tangi pai ba ngimla ban yada te ban yada ka ta dei ka sorkar ka ban simkhia nakliang jong ngayo ba ka ne ka jing ka ban wan dei nang thi na boda te halor ka ne nakliang jong aru nalor ka jing ka babun ngidon kam sakane ka wei baka sorkar kan subhaban pikir ane ban ayuban simkhia ka batan deng hang thia borda ma la se kan kiu ka jing pang nang na satia sha borda jungi kine hi ki thaiñ borda jungi kum kine ki ter nong jiri nyu tang mang nong sken ter su dau ki ka jing yo jungi kum kinong sun sak sunong i baka ne dei ka jing ka kharau ada ka sorkar kam simkhia kadai ka jingman kentur jong ki namar ki thiang thi ki long wan ha bangai galak khangru ki persang ban ayu ban kiu sene ka ka jungi ibu ka jing kerpat ya ka bor sorkar pakan ya keren kat bala bat ki bor BSF go di pej ya khappud bangin long berpikir hadu kata-kata bahkan don ka total lockdown seal completely seal ku bordar ban nom dan exception ai ro ta sakoi la na liang ju border security force la kum ta ka syong sahangi kino yalam Shnong kasyong sangi kinong syong Shnong pengin ya pikir ka pamut bu je kerpat sorkar bagian simkhia bahkan air lengba ke district administration lengba DC seborok ki Rangbah Shnong ban simkhia bora dia nang ta bangkadon ke coordination na pedeng kirang Rangbah Shnong bat ki BSF ha ka bede bat athia than bodar mar ki BSF ki mla ban le fencing da beriau la jong ni ke da keti bang ke per ka ba eki ta bagi dei ban le ka mobile patrolling ini hanya room seneng na sediang semon tak namar ka jing ma ka ba tam ka den the ya ka tai ka ju ngimla ban len ki don ki sim ka bu mentawat makhi blak ki don ngitip ta mangim yo man kem dang yo ila kem ta mangi shutip ngi shubna ngila bu da jing mana ka parking haman lagi Shnong jing sha ka ainu kala bu ta ngimla dai don ki breu ki besim ka bu na ka jing ji ku ipan ta ngimla ban len tang ba lengba la jing sim khialang da ka bor sorkar harkat ini teriang bagi bor Shnong ngai skai min la iban sil kan ik borda jing ut Bangladesh ban yada now new jingpang la da ngila ban yada new jingpang na Bangladesh nari la jong na jela la jong bentang la kam singai te sakoi biang bu tang kata he jing kerpadi ka sorkar kan ya keren tikna bagi bor pahara bagi BSM thi bikin sim ki hadu kata ki mar blang mla mlen mensiwa ki masih ki buat behir imla mlen kita nang ta hadu ki biri hadu ki kiat pareng hadu ki jansari hadu ki sabon hadu ki pan hadu ki piat hadu ki sometken ki bun jan imla su ban len hadu ki ni aircon hadu ki bike imla bun jan hadu ki kali ki des tiang lengok ham du ka ya yo si kali tadi ketang bu je kerpatang ka waya sorkar bagat simkhia ban ya keren met ki bor pahara khappud layo ru ban ya keren bodu SDU ko Pynursla ba di nyuta ubala batai ba sorkar lale ek bahatam man poi Marbam ha ka por biang sipai ba abai di kata man ong kapulam de kampulam tenre yagi card rashon hi probon ni base na ka SECC data mo SECC data ngi le adu aljar khatwe te hadu mantar kilami shashipur kilong yeng ki bam yo kharusan ki bahap sabar jongka NFSA tenre yagane ga jinglom jing tep manane sen ya kitu ki long yeng ki badon sabar jong ni ka NFSA kalong tang ka statistics ka bangi haban le mangi but ya jing sha ka survey lele ka census ngila dem sedang no tang mana ka daw jong ni covid ni patla te halor ka ni ban om khampa le kam de ngila process
but in sepet ia ka beri benle ha kani ka por kani kanum man khapha su Delhi khapha su kam de bengi approve tang nang ni mar hang tu isngi balabo amang kerpang da ka deputy commissioner na ka banta ban one thit one pet wholesale jongki the ki thaiñ na ka thaiñ Pynursla sora na bro ki block ru hang te kisngi biwan kimjudo ha ka por banang ningko nang sedang kani ki kadon ndiat kata ka jingthot mo ka supply yung ani hre yam tai kam don jingthot but ka jingyo lele ka long ka ba biang ke mar ki mentale ko ka dor ka mor ngasmo ba lahir ba but khaw sini le don jingkyrduh so far jingsi kung kita ki report na ka por ki don mo but ki por ki bakham ben swale ka pun ki pun ki jingkano ki jaj but dang shen le layok kem ro ki bri bon khaito ya ki tempo ki kwa chiti i layok kem balat pengat ki hapo kendon no ka an ten re haba menta ngi le abaro ki khappud lapen jari dak section 144 men mit section 144 jadi la ibe kimla banya sum sine but UBSF kuma chong ta long pikir bahan mar UBSF ku ti ya covid te hakni ka porle kalong ka ba scam ha but ka jingpahara kalong ka jor ba ki nagaliang jong VDP Shnong ero kin approach ga office jonga ban aila ki bakini ya pahara lang ya gitar ngila ajingben tang bang ila mana pat bakim de ben sem ka an ha ka jong ka ti kum ko bajai kita baki bat ya kita gibri ba khai stiru kile kat kum ka an ma ki wan IFIR ba Aisha ko pulit Pynursla